Kubor nakaslem jong unongsan hima. Bunba kikam hapo ka Shillong Parliamentary Constituency, Henry Omdan bapensngau hapo parliament, kumta jit ya kakertong jong ke NPP, kanya saat bat wanra ki jingdon kam jong ke jala syaka sorkar pedeng, lakade ke skim, bat kiwei. Ya kani lakerpat daka Dr. Amperin Lingdo haka jingalang yalap election hajalap het, haka sengi balang, haka jingdon lang usembut menteri rang ba ka jala uba snya bahlang dahar, ka MLA kathan ka kong Santa Maria Shala, u MLA ka Jowai uba Wailat Miki Shala, nalor ki MDC ke NPP, bat ki pat ba. Lada nga job ya ke MP ngan but dien ya ka skim ke sorkar jala, baka kami na ka sorkar pedeng, laong ka Amperin, bat benrap baka jing kumbalong menta omdon uba beteng iki kam ka sorkar jala, bat ka sorkar pedeng, namar uta ubala syak jit baro asyikata udon hakaliang persyak, bat ban khana bat ka sorkar India, kadon ka jing shibun. De namar kata kadaw, kalong ka badan kam ban jit MP da ki badan lupa haka sorkar, ban yu i shisha ya ki jingla ki MP, ban kam, laong ka kong Amperin. Ini to kapor wang adu ai pi ke kular. Du Punjab pi nga ngau kre lang wa pi. Ngau pun scam ya pi. Ngau ai pi kata kamang tengka kawan ya pi kata kaman wan kre ki kam gi wa em kam ha ki snong ki tau ki yong pi. Kum ka long kami ngas ngau sarong. Bahakani kawai ka constituency ngayeng rengkat pat kawai pat kalong kami. Bat menta mapi kinong song snong ka jalapet. Bat kiwei ki snong ki badan marjan. Hato pitrang mo. Banyo i baam tang siapo assembly pinpa ya kalong kami. Dupa pi ya kalong bay siya parliament ru. Em kam yang i wan lai syata. Em kam yang i wan klam lem. Yagi jing yong pi hakilong yeng yong pi. Nga ai pi ke kular. Ngan trei shitom. Ngan kre wamit was step. Ban le bha ya pi. Pa ya ka kong Amperin syapo parliament. Bakan ya saat ya ki jing don kam ki jong pi. Bon ba kikam kiba mangi na kawan Shillong Parliamentary Constituency mdon ba pensngau bat sngap namar bangi it palat ya kawai kaseng kabangi mudur kandang don ketaka ikhtiar treikam henrei ko paralok jong kajalaphet katu kaseng kaladam kalakut Magnget yang ala dang ong ya pi. Tip arphongot ki MP da poy na katuka party sa parliament mentang ka kenti. Kamday ka jing shisha. Batang kata kaseng kabala banyarap. Banyadaya kajat benriw rit pat ka jongi. Ngidi ban ngau sarang. Bahabado katuka party. Kakilong ka party NPP. Takadaw mangibaro kipajudon na katuka party. Ngisngaw baladahap man syakri upat pa. Tang kajing it ya katuka party kanumla man penyo yangi yakijing don kam jongi. Nakatakadaw ngakerpat rit ipi. Syania ya ka party NPP. Ki party ki bakhamrit banya ke NPP banda kilayo ya kata ka mandate ne ka jingsha jit banlong ka sarkar hakani ka jela kata kilayo ya kata ka jingkela ka bakikwa henry pinumla man kela klem don ki number pila bandon saungut sangut kita ki number, laingut kita ki number, pimla lanoru, banwan lam ya kata ka jingkela ka ba mangi upat ba ngimshay. Nga ay ya pi ka jalapet kam tam lele, ya ka jingkular ka jonga, bangin persyang banyasad no
ya kabenta kini ki schemes ki pangidon kam man pen klan ya ka surok ka jongfi ngidon kamru ban pet ya ki jingdawa jong ki wei ki schemes ki bawan nari India nga kermen bakani ka jingtmu ka babaha jong ka parti NPP ansalang do ansalang senam bat nga kermen bakinong syong snong jong kani kawan shulong parliamentary seat jongi kan yoi ya kakabu kabak per hakane kakenti batkin penjob ya ka candidate jongki nakabenta ka bit kabyang nakabenta ka roy kapar nakabenta ka jing khana bat jing yada ya kata ka jinglong khasi jantia ka jongi